Ïa em kato ka jingrwai mynta? Kato kan ka jingrwai. Ngin ïa leh reaction ïa kane ka jingrwai mo. Te ha u sohkhmu dur. Pynsohkhmu noh, like noh lypa sha peit ïa ka video mo. Like noh lypa, subscribe noh lypa. Kito kiba dang peit thymmai lei khamtam mo. Te nga kwah ban ong ïa kiba subscribe ïa nga mo. Nga tip phi dang wan na ka jingbylla, phi dang wan na office, dang wan na college, dang wan na ki kam bapher bapher mo. Te shong mynta jai jai. Relax ïa. Jai shong hapoh jingthiah. Sei u popcorn, sei ka ja, sei ka doh. Mes peit bad ka video jong nga mo. Namar ngan pynsohkhmu naduh ka mynsiem shisha ïa kane ka reaction video mo mynta. Namar ka subang palat kane ka jingrwai. Te ka subang palat. Ka best palat kane ka jingrwai mo. Te ngin ïa leh reaction video mynta. Te nga kwah ban ong ruh ïa phi mo ba paidbah ba kane ka jingrwai ka dei napoh West Khasi Hills. West Khasi Hills mynta ngi la poi thymmai hapoh ka shnong jong phi. Te mynta ai support ïa te hapoh hangtei hapoh West Khasi Hills ki don haduh 4 lak mo, 4 lak ki briew kiba sah hangtei. Te ngan ai support ïa phi shisha mo, da kaba nga sngap ïa kane ka jingrwai napoh shnong jong phi mo. Te ai lang ka support ïa nga kumba ngan ai ïa phi shisha mo. Bad kumjuh ruh baroh khoit ki sohkhmu jong nga kiba ïeit tam duh. Khublei shibun. Khlem ma phi shisha ngan ym poi re shuh shane ka thong mo. Nga da ïeit, nga da ïeit, nga da sngewnguh shisha ïa phi shisha mo. Ngan sngew man ka sngi ngan da ong beit thymmai nga sngewnguh shisha ïa ki briew kiba subscribe kiba ïarap ïa nga mo. Para Khasi ngin ïa kiew lang mo. Te hooid paidbah ngin ïa leh reaction video ïa kane ka jingrwai kaba kyrteng. Ap sha sha hap peit sha kane namar jynjar pronunciation te, jynjar ban pronounce kane mo. Te ïa kane ka jingrwai mo kaba kyrteng Sniang Sarong mo. Te ki la pynlait ruh ïa kane ka jingrwai hapoh Khmih Creative Society mo, ki don ki kong saw ngut, ani ki kong la shu best ni sha ki kong mo. Ka jingbha briew ruh la shu bha briew. Ka sur lei te ani jingsngewbang, sngewtynnat palat. Nga sngewtynnat sha ki West Khasi Hills mo, nga sngewtynnat ïa phi sha phi pynmih jingrwai kum kine kiba rwai na bynta ka ri, kane ka jingrwai ba rwai na bynta ka ri. Thymmai la subang subang palat mo. Te kiba rwai ruh i dei i Bala, i don lang ryngkat bad i Celine, i Grace bad i Dari. Te ngin ïa sngap ïa ka jingrwai jong ki. Ka subang haduh katno. Kan pynsohkhmu ne em ïa ngi? Nga tharai kan lah ban pynsohkhmu ïa ngi mo. Namar tang itu, tang itu ba nga ai nga tak na khmat ruh. Ani la sngewtynnat lypa mo. Te chol ngin ïa peit noh ïa kane ka reaction video khlem pynslem bad kumjuh ruh ïa ki briew kiba peit thymmai sngewbha subscribe, like mo, like. Ïarap lang ïa i Bah Anil mo. Bad kumjuh mynne nga wan lehkai football, lehkai football ha ka rem, lehkai dang 10 minit. La rah kti kumne, change noh. To, pynlih noh. Let's go. Pynsohkhmu kong baroh saw ngut, phi sha te pynsohkhmu beit. Sniang Sarong kane kan. Kane em ka mut ki rwai na bynta kawei ka shnong te nga la klet kyrteng kane kan ka shnong. Ka shnong Teh Nongbah ki rwai khnang ïa kane mo. Ash, sngewtynnat mo, kin ai support ïa ka village kan mo. Let's go kong. Nga i tang ka jaiñ kyrshah rong purple. Ani ni ni. Ani. La sohkhmu ka sur peit kine sha wei ar lai ki kong plum plum. Ba best palat, bha briew suda baroh khoit phi sha kong. Tang ba i thied rong phong rong purple te nga la peit sah beit. To chol ngin sdang noh. Aish. Trai Nongthaw, mariang phylla la ai. Peit. Dei shisha u Trai u la ai mariang ba phylla ne jylla jong ngi, dei ban sngewkmen leh. Tynrai bu ngan ong, tad ong sñiaw sarong. Sñiaw sarong, dei ban sngew sarong beit. Tuai iriat shait noh ryngphum. Oh, ho, ho. Ali e pengat. Jai se. Bu pyn-um. Ish. Ani kane ka jingrwai em. Smiej bad met bad mynsiem kane te. Peit se. O Blei. U la da kyrkhu thikna thikna ïa ka ri jong ngi, ngi dei ban sngew sarong beit. Tang sngap noh ïa ka jingrwai. Ai paidbah, peit ïa ine u mot. Mynshuwa em ha ka por hyndai, mynshuwa ka ine u mot. Ki bah ha met. Mynta te tymmen ai mynta ïa ngi, ine khun samla mynta lei. Ai ban rah tang da u phan 5 kilo. Adi mei. Adi ym long shuh ne ka met jong nga. Ai mei la jingkdiah. Long kumta sha. Te chol ngin sdang noh. Ma. Dustur bukan broken play. jih im suk im saiñ im pale. Ani te ka um te. Wai madam. Ani ka sur. Ani ni sia te la ïoh kyrkhu sha U Blei ka sur. Ai te ka khor purple te shai khmat ha nga te la shai khmat ha shai. Ji la im ha ri kyrpang ong U Blei. Sñiaw sarong. Ïa la jong ka dei ka dei. Ash, tai u dong ta se. Peit tang te ka kshaid. Ani ïoh sum ngan te te kumba sat slir hapoh Mawlai ngan sum beit te ka um. Dei tara, dei ke ma kine ki jingtem ma mynshuwa. Ki dang neh sah naduh mynshuwa. Ai jai sa madam. Ani pita ka sur. Ani ta ka sur ka da rung beit shaduh shini sha shkor jong nga. Ani shaduh shaduh dohnud u kan da rung kan da smiej tikna tikna jai jai kong ba phong rong blue jai jai se ngam tip kyrteng kan te jai jai phi bet la ka sur jong phi. Ash, ka sap shama. Balei nga enjoy kane kane sngap ïa kane te. Ani nga da enjoy sha. Ani sngap. La goi ka la par ñiang khriat. Chal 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 chal. Ani. Ai te kong phong purple da nga peit sah beit. Peit seh ka sur u subang ka dur u lymphuiñ. Ani ni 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 ni. Ani. Tapi na poi sha ba kut kan jong kane ma. Ani sohkhmaw. Hai, jai jai. Ba ni la king kata khlieh la kata ta khlieh ne. Ka sur ïu leh kum kane kaba subang shisha. Rung shaduh sha pluk ka rung beit kumne ka ïa bisar. Shaduh shini shapoh dohnud. Duk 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 khih lut baroh khat shapoh te. Mynta subang subang shisha ma. Ta ka dang ong phi sia baroh khat ki nongkyrshan jong nga. Kiba peit ïa nga ki fans jong nga baroh khat ma. Wat buhrieh seh ïa ka sap lade. Lada phi don ka sap lade pynpaw beit. Shim ka camera record rwai tem put shad kaei kaei ruh record pyllait ha YouTube. Wat buhrieh ïa ka sap lade. Ïaid beit sha ka thong, ïaid sha khmat seh. Kin bun kita ki mawjynthut, kin bun kita ki lum kiba kah ïa phi dei. Hynrei ïa uta u lum ba kah u mawjynthut da JCB tymok ngan ïa ñiom beit. Ngin ïaid beit sha ka thong. Ïaid beit sha ka thong. Wat ju don ma nga ngan ïa leit beit. Ngan ïalam nga da phi bet haduh katta katta. Pyni beit ïa ka sap lade. Wat ju buhrieh ïa ka sap lade. Ha, sngew sarong seh lade. Ha, sngew sarong. Peit kine sia ki rwai ani ka sur te la shu mama mia thikna. Da bha, da bha te da bha sur thikna. Da bha sur te da bha sur thikna. Thikna, thikna beit. Ma, baroh khoit kine saw ngut. Te ki nongring video ruh. Ma, khlem don ki nongring video kan ym mih ka video kumne. Ma ki ruh, da kait palat, nong West te, wat leh kai so nong West mynta. Nong Bhoi da kait palat, nong Jaintia ruh da kait palat, nong West ruh da kait palat, u Khasi shane ruh da kait palat. La khmau hangne te la shu soh khmau da soh khmau thikna. Ka sap kaba don ne kaba bun. Kaba bun. Ma, te hooid paidbah. Kumba nga ong ïa phi sa shisien, ïaid beit sha ka thong. Ma, kane ka jingrwai ka da subang shisha, ki dedicate ïa kane ka village ma. Sngewtynnat. Te ngan sa buh ka link jong ki hapoh ka description jong nga. Te sa leit check, sngap marwei jai bym don i Bah Neil ba heh nia mo. Te hooid, te paidbah, te hooid, kin don ki jingkren kai kaba nga kren kai kumtu ei mo. Te wat ju shim serious than mo, nga shu kren kai, nga pynsngewtynnat, nga pyn-entertain mo da ta ka daw. Balei ki briew ki bun ban support ïa nga namar nga pyn-entertain, nga pynrkhie ïa ki mo. Ki jied ong ïa nga, Bah Neil, ni nga te sngewsih ha mynta ka sngi dang ïalait bad samla ne. Nga peit video jong phi em, pak shi kak, kak shi kak baroh shi miet haduh shah knieh ka phone hei mei. Ta ka daw nga pynsngewtynnat ïa phi sia, nga pynmynlen ïa phi sia mo. Hynrei na ka liang jong nga ngam ju thew re ïano ïano ruh mo. Nga shu kwah ban pynsngewtynnat, pynsohkhmau mo. Dei re paidbah baroh hooid. Te hooid ïa kito kiba peit thymmai lei khamtam, u bell u don ban kyrwit na jingshong ïa kito bym pat dep subscribe ïa ka channel jong nga, bym ju peit ïa ka video jong nga. Te ki briew, kito kiba la dep subscribe te ki tip. Po, dam subscribe ïa ka channel jong ngi te tymmen ym long re, hap subscribe beit ka channel jong Vlog Babang. Hynrei te don u bell. Thlip shi thlip, thlip shi thlip ym long re. Te ta ka daw mo. Te phi sia baroh hooid ki West Khasi Hills, khublei shibun ka jingrwai kaba phi la pynmih kane. La sngewsubang thikna thikna mo. Te hooid, te nga kwah ban ong ruh mo, khublei shibun phi la pynmih kane ka jingrwai. Te nga ïeit ïa phi sia baroh hooid, ki na poh West. Te ngin sa ïashem pat ha kawei ka video, dang pynmih shuh shuh ki video ba kumne mo, ba ktah ha, ba par, ba par ñiangkhriat thikna thikna mo. Te hooid ngan sa buh ka link jong ki hapoh description bad ki kyrteng jong ki nongrwai ki bad katba don hangto mo ki, baroh hooid kiwei kiwei ki jait artist, ki makeup ne kiei kiei baroh hooid mo. Nga kwah ban ong nga ïeit ïa phi sia naduh ka mynsiem jong nga, sohkhmau mo. Ngai, ngin sa ïakynduh thiah suk thiah sem. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka sngi mo. Bye. Nga tip phim kwah re ïa nga ba ngan leit, tang ba nga hap leit. Nga kpoh kchuk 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 la thngan mo. Te chol, nga ïeit shisha naduh ka mynsiem. Bye bye baroh hooid. Ale kan ngan kdup noh kumba nga ju kdup man ka por. Ei, sa follow ïa nga hapoh Instagram mo. Te chol, bye bye.